Kani kalau ke jing pentip, ka potnet ka don ya ka Bible school jongka, ka potnet Bible school. But menta kal ayat na kumba licenem ngila dep ya ka live batch, but menta ngin sedang ya ka batch ke batumai how benai November. Tadeng ta ka admission ngidang ai menta belada don na preng jong fi snow kumba fi kwa ban tip shishu ik tien ke jong play. Fi kwa ban ngam shishu aga ktien ke jong play ban yo ya ke jing shempang ban yo ya ke jing tip na ke ktien ke jong play pila ban enroll ya lade pila ban join ha ka Bible school ban ha ka Bible school ki don ki no hikai ke bau try ula pen slap ya ka bakin hikai fi ya ke ktien ke jong play bat ba ngai pinda mi nang ni pin long ken kita ki priu ki bala dap shisha da ke ktien ke jong play bat kiba sandru kan daga ktien jong blai de yang ta khot sngobai fi nge invite ya fi pin wan no wet bran wan shim ki forms ki jong fi wan shim no kat baga seat kanang don kat baga por kanang don namar tang laipul tarik Oktober kal akut tada wan no kloi blai ungker ku ya fi nge ini iya fi ni join ngene ka school ya ka bangin yo ban hikai fi daga ktien ki jong blai blai ungker ku ya fi one no glory. Amen. Say sin ka por mo tang ai khublei fi ka tenge jong trai unong pan em jing Jesus Christ. Bang adap de jing kemen ka ba kraus ai sin ka por ya ka bang yo ban hikai na ka tien ka jong blai bat klam ka jing kai si sha kum no ngin la ban snu thu. Klam ka jing kai kum no ngin champang. Ngai ngo yu blai bu ai ngi ka tien ka ba em ba ka ba don bor ka jong ka ba hikai lut ingi na dong shadong. Bada bangi sungutho ene ka ktien ke jong blai ngai in long ki breu ki ba start but kita ki breu ken ki ba job kumba haga bakin jado ki don ki nong hikai ya ka ba blai la bu agi school la ka dai agi school do nursery do class 10 ne mo do 12 nang ta university level but haga bakin jado ki don ki nong hikai ka ba mod blai ru la bu ki nong hikai ki bakin jaman sim ha ka ba yadai ba ka ktien ga jong u kata ka jing em ka ba kan jaman sim kamun kum ba ka do ga don kam ga jing kai ka man sim ru ga don kam ga jing kai ban ga snow ba ka balang ga jong trai ka met ga jong kris ka don kam shi shai ga jing kai namar khlem ga jing kai u breu u jat no khlem ga jing tip u breu sakma no pading ta ka babel ka om ki breu jong gi jat no namar ka jing bom tip tading ta na snow ba utrai la bu ingi kan ka ministry ba ka mensim ka ba snok kyang hikai bang ya hikai na ka tien ka jong blai man la ka sngi khanang ba ka tien ka jong blai kan yo su thiet ka jing em ka jong phi khanang ba phin la ban em ka jing em ka ba don ya kan nong rim bat ka jing em ka ba don kan ha ka liang jong nong job ba phin yo ka jing chao bang hikai ni ka tien ka jong blai ba phin don ni ka nong rim ba phin long ru kita ki nong job kan man la ka sngi ki jong trai teladang apa ya ketien ke jong blai ke yo i bana do ke basdang ngi i bet ki don ki school ya ka ba ublai ubu ya ki nong hikai ban hikai ya kita ki senran da fi pet como Moses udan ru ya Joshua ubot ya u Moses u hikai ya ru blai u ya Moses udan u Caleb ru Pina pet terter nang ta fi iru ba udan Elijah ba udan Elisha baru Elisha le udah bos nan daga school of prophets pila ban syam ya kata naga kitab ka ba jong ki sim kal nong ka ban rio kumno ba Elisha udan ya kata ka school of prophets jogo na kwa ban pule ka ni ka por ya kata ka dekat tigi kon ki nong itu lupa kila ong Elisha kami ka ni ka jaka ka bangi syong khmat jome kala kim yangi kabamut ki don ha ka school ba kata ka school ka ba ki syong kala kim yaki badeng ta ki la kerpat bikin net Jordan manra anta we ubim anta bat ya ngin ya thau jaka hangta ba ki ong bangin ya syong bat kila ong tungin ya lej badeng ta kila ya lej ban pom yu tau ding if yim wai tau sdiru tau sdia ba kila pom mul hap syom badeng i hangta ba ka jar ka kamba ba usdi uper ko om nda ba kila itu yu Elisha Tadeng ta ngi iya ka tin ka jong blai baka don ka school of prophets ne ka school of prophets ne ka jingi kai jong ki prophets mo ka school jong ki prophet ngi thu la pa
Bara bangi pet eu jisuru. Habau jet igi senran ge ju umpa no kumtu beran sega jing syakri andai udah hikai yaki jai pajai udah pen i ki jai pajai ba udah seneng ki jai pajai bat upen pau lang jong ka bor bat keburam ge jong pedeng jong ki bada do lais nam shiteng ki don ha ge jing hikai ge jong trai bada hing ta anda bau trai la mi pat na ge jing tep la pen syai bor pat yaki san pus ngi hadien nang ta kile pediang human si bakoi bala penchat bore ki na ko ta jing syakri bad om tang ki kini ki khan arngot ki bayo ya kata ka jing hikai na ujisu henre ujisu hikai ru adi kita ki nyopungot ki dan ru ki bau try ai training ki bar ong khilej ban alap ya gospel bad makiru ki lawan ban ai kata ka report komno ba ki be no ya ki soj bakum tagi i ta ki kamba ter tadeng ta bangi pet aga jing im gajong usol jong ka Tarsus ubakalong upol usol jong ka Tarsus udaisha ubri ubla don jing start bar unong hikai uskola ubakarteng ugamilial udai unong hikai jong usol kamu usol udai bol start hadu tata mar haki kijat jong gamilial udan ya kaban yo igi jing hikai na ula yo shisha ta jing start ula yo shisha ka ta jing tip igi jing na re anda haba ula yo ipat yo Jesus Christ anda bulai syam yu jisu haga jingim ge jong u butra shisha ula khat yu ba unlang apostle jong ul sunran u ban leit phlai ka gospel re pleng utra klam phai yu no kumtu re ula phai u bon leit shisha arabia ban yo ge jing kai na ki apostle haga to ka por ba ula shong ha arabia hadu komban laisnem kwa an puli ka ta ka khat ka de na Galatia kang nang beneng kang ihang ni kumno ba usol joka Tarsus ubakalalong upol ula lej ben pentebit yala di syaka skul ne syaka jihikai jonga jing syakri na ki apostol ka Bible ka angkum ne na Galatia kang nang beneng kang dekat kat san ga ong henre haba ublei ula snobha ubalapen kan tanginga duduk ka kpo ka kemi jonga bat ubala khot yanga daga jingai ei jong u ban pen pau yau khon jong u hanga bat bangan yo ya tho khana ya u ha pedeng ki gentle shisndon ngam shim ya slasho bat ka do bat ka snam lemni ngam shim la lekiu she Jerusalem shakita ki ba long ki apostol shua yanga henre ngala lek no sha Arabia hadin kata ngala lek pai pat sha Damascus nang ta onda la laisnem ngala lekiu she Jerusalem ban kmi ya u Petros bat ngala sa bat u khat san sngi ka Bible ki thu ang ni bapleng kat usol jong ka Tarsus bla don lupa ke jing nang ke jing tip de anda habu yo yu Jesus Christ udang don kam ya ga training udang don kam ya ga jing hikai ban sngo thu shi sho ban long student shwa bu long unong hikai bagata ka de ga jing shi sha ba klem unong hikai kumno ngila ban long kinong hikai lada de ha ga baken jado ngimpat ju ibo student un hikai yu student ukna nursery umla ban hikai yu khna nursery ne khna class 10 umla ban hikai yu khna class 10 mani aga degree level na kano ka jing puli hage university na kano ka college ngim yu i lano ro ba student un hikai ya student ngi bakadu na ba kini kisngi namar ba langi pet hage jing syakri layo i bet ba kiriu madan ki hikai kiriu madan ba deheng ta kawan ra ka jing telot hage jing hikai ya ka ba utau bo hikai ru smuthu ila de ba kita ki ba yo snow ru kimpai phang ka dau ka long bakim dan ha ga jing hikai ta ding tang a snow bo bleu bu ka donut jongi ya ka ban hikai ne ka ktin ga jong ble man la ga sngi ba mental a khat san snem ngi la hikai ga ktin ga jong ble but om tang ga ta andre da ka ba shui kai na ka television da phimyo ban ya kran mar khmat le se kan dan hi ga jing ko ang taru tadeng ta ka podnet da ka mensim jo ka jing sokhia ni la bo ye ka school ka podnet Bible school ya ka ba shibon ki khna ki lawan hang ni ban yo ye ka ji kai na ka ktien ka jong blai hoi ka syllabus ka de ka ba suk ba ka de ka long basic
Ringi hikai lut ya ketien ke jong blai hoi tang khindiat benai ngem la ban hikai lut ya ketien ke jong blai hendrai ki bami nang ni kila snau thu ya ketien jong blai ba kila la ru ban hikai ya ketien ke jong blai badeng ta ngidon ye ka Khasi Bible School ba komju anda kila pas ka Khasi Bible School ka ka course ka long ban riu na hadu prabanai badadi nanta ki rung pat shaka ka school ka ba kham halor ba kata ka ISOM International School of Ministry kabada ya khtin pareng ya ka bangidon ki advanced courses sangne bad nga snow ba utrai bu aga download ke jongi baleng bagani ke jihikai ka bangi hikai ngila ban train ya kita ki disciples le ban train ya kita ki khna ban train ya kita ki batrang ban shakri utrai ki batrang hi shaban snow thu ya khtin ni jong blai ban train ya ki khnang bakin da mi nang ni kin da long pat ki nong hikai ya ka khtin ke jong blai banganget ba utrai ula penan kami ki babun ki bami akan di school banganget banga karpat ya firu la dalong ka bala pelat ya ka por ke jong pi ban man join akan di school pelat ya ka por ke jong pi ya ka ba fin yo ban yo ka training na kan di school ba fin slow tho shu ya ka tien ke jong blai ba fin da shampang shu ya ka tien ke jong blai ya ka ba pinang la pat ban long ki no hikai ya ka tien ke jong blai kum kinong hikai ngidon hang ni ban ailut ya ke ke bangi ngidon nginum buri ru am nginum tengkai ru am ta jong fi ngin thelut ya ke ba ngidon kat kum kan ke syllabus ke bangi la bo ke ba David na ke tien ke jong blai bangangat one ban join ke ke Bible school one agar pat ya fi pelat ya ke por ke jong fi hoi hap lut ri ke pisa jong fi khendiat namar hoi ke bar khoi kam long ga bashio hoi ngi la yo bangi ai pi re ki don pat ki benta ki ba per bangi ban siu bangi ngai ya kata ka don ke jing siu one inquire one phone ching ni ki number of ya ke screen ke jong pi ne one office ban yo ya ka jing tip o company na ga benta ka ni ke Bible school namar ke course benta ki la jan kut ni ki batch ki barim ngin sedang biang menta pat hobenai November tadeng ta ka admission ka dang don ngidang ai ki form pila ban wan ban shemi ki forms ki jong pi ban pendap ki forms ban join ka ka Bible school ban nget pin mi na ka Bible school ki breu ki sle ki breu ki badap ki ktien ki badap da ka jing tip ki badap da ka jing shampang ba fin long pat ka daw jo ka jing kerku ba fin long pat kita ki nong ki tin sim ba fin long ken kita ki sinran ki jong trai ban long ka jing shai ban long ka mlu sha ka perthai tadeng ta utran kerku fi ka ni ka sngi ka mamta bangana nget Shibun apa yang jauh fin one ban join hakan ke Bible school ka seat kanang don one no yo ba mdap shu la shai yo ba film yo form shu one no kat ba ka por kanang don tengah kerpat ifi one ban join hakan ke Bible school ublay un kerku ifi tengah kwa ban duai dam ta jong fi kan ke por ru ba ublay un bu kan ke jing trang ka do no jong fi ba fin tip shu ya ka ktien ke jong ublay kum ku student jong ka ktien ke jong ublay finang yo snow shu ya ke jing kai pero men sim jong bleu nang pen shai fi men sim ko jong bleu nang hikai fi nginya duai ke ke por ke benta try ke por nga aingo eme ba me deu nong hikai ba krau ba la bu ro try ya ki santli ki office ablay ha ka met ka jong me ko try ha ka balang ablay ka met ko konrat ka badan santli ki office ka we ka dei ke jong prophet ka ba dei ko konrat try ka jong apostle ka office ko try jong nong yela ka office jong pastor ba ka office jong unong hikai ba try mala bu ki no hikai ablay ban hikai ye ka tien ka jong me ba mga aingo o try mala bu re ka school ko try ban hikai ye ki khon ki jong me ba try ba ki khon kin trang ban tip shu ka tien jong me kin trang ban yo sngo shu ka tien ka jong me ba makir kan long ki ba dap de ka tien ba bakin long shwa kita ki khna puli bakin long ba kita ki nong hikai ka tien ka jame ngadwai ngar kar ku ni ki khon jame ba try ngar dwai man ai bor ki weng tu man sim sarong man sim jung tip lut baro don pedeng jong pi snow soitan ong bangala tip lut tien juble na kwa banong kata ka wan no baman kam judon kanu kanu ka bala tip lut kam judon kanu kanu ka bala shampang lut rewan ngai bu try pen rit if you ai bor if ba fin long shwa ki student ki jong ka tien ka jong ble ngadwai ble nang ai fi ka bor no pen sle if fin ngam jilio ka tien jong ble fin shampang ka tien jong ble ba ka tien jong ble kan long ka nong rim ya ka jing em ka jong fi ba ka long ka nong rim ya ka jing ngai ka jong fi utrai unang ka khu if unang pen sle if fin ang san utrai unang ai bor if kan ba fin long ken ki breu ki ban long jing ka khu na ka benta ka ni ka perthai ngadwai ka khu if we pi baro ha ka tengu jisu amen ba amen. Ngai utrai nang ai bor ifi unang pen sle ifi unang pen dap ifi
tau men sim ba khoi to ai vinang trang chu ye ka ktien al ka ktien jo ble shisha ka hikai ka sneng ka pen bet ktien jo ble ka pen blien fi sha ka hok knang ba pin yo long kita ki briu ki ba janai hakmat jong ublei ka kui fi ka ble shi bon ngin sai shampat amen hatu pikwa pantem pikwa ban small tho ne pikwa ro ban san ka jingkhang ka ple ya phi wan cha ka potnet bible school ka ba hanru pnai ha ka ktien khasi bat ka jinghi kai ka ba paka na ka ktien ublei phil small tho kham jiliu pat phil long ru ki nong pen small tho ekiwe Yaki form laban yo na Potternet Prayer Center. Kasmi bakhat do ban priang yaki form kalong hakalai pau tarek u Oktober 2024. Naga benta ka jingtep ka bakham bnya pila ban phone hakini ki number nyo not san ar saw not san pra. Lani khandai not pra khandai not iwe nyo pra saw not. Lani pilaban wan sa Potternet Prayer Center kebadan ha opo nang thmai nong krim.